Amen. Ïaroh ïa U Trai para bangeit. Sa shisien ngan ong ïa kane ka ktien ïa kaba u Ïoannis ha ka dewrong na Patmos ba la pynryngkang paw ïa u. Ka Jingpynpaw, kitab Jingpynpaw ka lynnong ba 19, ka dkhot ba nyngkong i ong, nga la ïohsngew ka ktien kum ka jingsawa ha bneng jong u paidbah ba bun ba ong, Haleluia! Ka burom, ka bor bad ka jingpynim ka long jong U Blei jong ngi. Kata dei ka ktien haleluia. Ïaroh ïa U Trai para bangeit. Kaba phi dang sngap ïa kane ka khubor sa shisien, long serious, ai ka por ba kordor jong phi. Shim ïa ka kum ka long ka jingïaseng ïalap. Shim ïa ka kum ka long ka phi shong ïa ki kjat jong U Trai. Lada phi shong ka shoni sha peit, kaba ong mano re time pass sha pynlut por, nga ong ïa phi sangeh noh. Phi poi ka por ba biang, phi don marwei ne phi don laingut, ong to ngin ïa long jingïaseng mynta ngin sngap ïa kane ka jingïalap. Sha ka jong U Blei don khubor hangta kan long blessing. U Blei un sngewbha. Kane kam dei ka entertainment. Nga wan hangne ngam ïeng hangne ban ong, ban wan ban pynsngewbha ïa lade ne ïa no ïa no ne ban shu paw dur kumne. Nga wan ban shakri ïa U Blei ba im ba shisha. Namar u la pynim ïa nga, u la pynkhiah ïa nga, u la kyrkhu ïa nga, u la don ryngkat bad nga, u la sngap ïa ka jingduwai jong nga. Ba nga don hangne ban ïeng da ka jingsngewskhem ba U Blei u long ba la wan shaniah. Ka khubor ka dei kata hi. Shaphang ka bor jong ka jingduwai. Effective prayer. Ïa ki Khristan ban ong ka jingduwai, don ki ong, ong ngi la ïohsngew. Ïaroh ïa U Trai, ngi la ïohsngew. U kajuh shi kajuh. Ym lei lei. Tang ba bun hi kim ïoh ïa ka jubab. Shisien duwai dap 10 minit la duh thiah, la sam thiah, duh ktien, la ngiah. Ba ka shu long kumto shi kumto. Hynrei ai ba ka jingim jingduwai jong phi da kane ka khubor kan pynkylla dur noh. Shuwa ngin leit shata, ngin ïa duwai. Nga don ïa kane ka jingai ei ka jong U Blei kaba ong uwei u pastor. Duwai, duwai, ïaroh ïa U Trai. Ong shi kumba ka ju ong kumta u expert ne u professional singer. Hynrei tem ïa guitar nga rwai kum u devotional singer. Rwai naduh ka mynsiem. Yes, I will bless thee, O Lord. I will bless thee, O Lord, with a heart of thanksgiving. Oh yeah. I will bless thee, O Lord. With thy hands lifted up and my heart filled with praise, with a heart of thanksgiving. Oh, thank you, Jesus. I will bless thee, O Lord. Ngan kyrkhu ïa me Trai. Oh, ngan kyrkhu ïa me Trai. Da ka dohnud ba sngewbha. Sha Trai nga sngewbha ïa me. Ngan kyrkhu ïa me Trai. Da ki kti ba la rah, oh, bad dohnud jingïaroh. Da ka dohnud ba sngewbha. Ai ïa U Blei, lei sngap. Ngi ïaid shakhmat ha ka ktien kaba im ba don bor. Ka bor jong ka jingduwai. Phi la shem shisha lyngba kane ka khubor. Ka jingim jingduwai jong phi kum ka bangeit, kum u bangeit, kan kylla dur. Nga la mad ïa kane. Bad mynta ngin ïa sam. Nga ngeit Mynsiem Bakhuid jong U Blei un ai bor ïa nga, ai bor ïa phi. Ba phi lah ban pyntreikam ïa kane ka jinghikai. Ban duwai ha kawei ka liang ka long kaba suk. Hynrei ban mad ïa ka bor jong ka jingduwai ka long kaba eh. Ba duwai sula te. Duwai ki sha, duwai bam ja. Ba kumta ter ter. Kito ki jingduwai ki long casual. Ki long ba ki hap ban kohnguh ban pyndep. Hynrei ka khubor hangne ka long ban pynkylla dur te phi ba ïa nga. Nga ba ngan kren ïa kane ka khubor, ngan nang kylla dur shuh ha ka rukom duwai. Ka jingduwai kaba ngi da shong ha U Trai. Ngi da theh ïa ka dohnud. Ngi da pyllait por ïa lade. Na kata ka daw phi ki da don ki jaka duwai. Ki don ki prayer towers, ki don ki prayer center. Ngi leit ban duwai ban theh ka dohnud. Ma ngi don ki jait jingduwai, ym dei tang ha ïing ban shu duwai. Hap ïit ïa U Trai ïa ka jingpynkhiah, ïa ka jingpyllait, ïa ka jingkyrkhu kaba phi sngewdonkam ban ïasaid ban leh ha khmat jong U Blei. Phi leit ban duwai shimet ha U Trai. Bad bun ki briew kim lah. Hynrei nga ngeit kane ka jinghikai kan pynlah. Ka ktien U Blei ka ong ha u Jeremiah. U ong, U Blei u ong, "Behold, I am the Lord thy God. Is there anything too hard for me?" Ha khmih, nga long Blei U Trai. Hato don ka bym lah bad nga? Bun sien phim ïoh jubab, sngew ba ka bym lah. Eh, kaba lah. Lada phi tip ïa ka jinghikai ka ktien jong U Blei. Blei u ong, pan sa ai, wan sa sheptieng sa plie. Khlem kren kai kumto U Jisu. Ask, you will be given. Seek, you will find. Knock, will be open. U Blei u kren, u leh. Ruh peit kein ïa ka rukom jingshakri jong phi, ka jingduwai, ka jingpan jong phi, ka jingïeit jong phi, ka jingtied jong phi. Phi kane kum ka langkhmat ba phin ïoh ïa sha. Phi leit ha ka ïing jongno jongno, phi press ka bell. Ba kato ka bell la press, la riew shatai, phi ap hangto phi ïeng. Lada phim lah shah, bym pat plie mano mano, phim lah shah, phi phet noh. Te kito ki briew re, namar ka jingbun kam lehse, da kane katai. Da ki wan ban plie, phim don shuh. Te kumjuh ruh kein. Ha ka jingdei U Blei da theh ïa ka, da duwai, ïa shah slem. Pynlut ka por ka kynta haduh phi da sngewhun ka mynsiem. Bad khlem pep U Blei un plie. Khlem pep U Blei un ai ka jubab, ma un ïohi ka dohnud. U ïohi ka jingthrang, kumba thrang kaei rang ki ong. Kumta ka thrang ka mynsiem jong nga ïa me, ong tip, ong nongrwai Salm. Peit hangne. U Blei u kyrkhu ïa u briew ne ka briew ban ïoh ïa ki soh jingduwai. Peit katno phi bet. Kumba phi bet kumta phin ot. Phi bet shibun phin ot shibun. Ka jingot jong ki jubab jong ka jingduwai. Ban kloi. Ngin sdang nangne, Philippi. Ka ktien jong U Blei, shithi u Paul sha Philippi 4 lynnong, u ong kumne. Hangne u ong ka dkhot kaba 6, wat khuslai ïa kaei kaei ruh. Hynrei ha kaei kaei baroh da ka jingduwai bad ka jingkyrpad lem bad ka jingainguh. Dei shuwa da kata ka dohnud ban ym khuslai. Mynta ngan shong ha ki kjat U Trai. Ngan ym khuslai, namar ka Baibl ka ong, Paul sha ki Korinth u ong, baroh ki kular U Blei ki long hooid bad amen. Baroh ki kular U Blei ki long hooid bad amen. U ong pan sa ai, ïit sa sheptieng sa plie. Kan long. Tang u peit kumno phi te phi duwai. Nangta u ong baroh, ngan repeat. Ki kulai jong U Blei ki long hooid bad amen. Ban aïu? Ïa kaban pyndon burom ïa U Blei da ngi. Ngi la lah ban, haba ngi ïoh ka jubab na U Blei, u la leh isynei na jubab. Ngin ong ïaroh ïa U Trai. Haba ngi ong ïaroh ïa U Trai, praise the Lord. Phi sngewthuh ka mih na ka dohnud. Ym tang nangne. Briew uba mad, uba ïeit ïa U Trai, uba khlem mad ïa lade. Ithuh hi ïa kata. Ym dei u kdew kti, ithuh. Uto u nongkren ruh ithuh. Ngin ong ïaroh ïa U Trai, ngi phla, ngi da don ka authority. Ba ka jinglaitluid. U Blei u long ba lah ban shaniah. Ka kut ban skhem ki bor jingjynjar. Ba ithuh ïa shaniah. Ong Nahum, kitab Nahum nyngkong dkhot ba 7. Kane ka snar ba kren. The Lord is good, a stronghold in times of trouble, and he knows them that trust in him. Blei u long ba bha. Ka kut ban skhem ki bor jingjynjar. Ba ithuh ïa ka shaniah. Ki jingjynjar kin don, ki jingeh kin don, ki jingleh kin don. Briew bun ki sakma ki kulmar. Ma kim tip don uwei. Ngi shu rwai. Uban ïarap ïa phi. Uban don ryngkat bad phi. Ha ki por baroh. Ka Baibl ka ong. Rom ka lynnong ba 10 dkhot ba 11. Ong kumba ka ong ka jingthoh, ka mut naduh ka Testament Rim. Ïa u bangeit yn ym pynlehraiñ buh khoh. Ym poi kato kata kaba phin da sngewlehraiñ buh khoh. Long positive bad U Blei. Peit ïa U Blei da ki khmat jong ka jingngeit. Long positive. Ka diengphna ka dei plus point. Ym dei tang minus. Lane ym dei tang one. It is cross. Sign of plus. Plus ka mut positive. Minus ka mut negative. Nga jong ka shakri U Blei nga peit ïa ki plus. Ka jubab ka wan mynta, kan wan lashai, kan wan lashai, kan wan lashai, tang U Blei u long ba la shaniah. Haba u kren, haba phi shitom phi pang, haba u ong 107, ka kitab Salm 107, dkhot 20 ong, He sent his word and healed them all. U la phah ïa ka ktien, u la pynthiah ïa ki baroh na ki jingpynjot jong ki. U leh. Ka jingpynthiah Blei ka long spirit, soul and body. Briew u koit u khiah u biang da jong tang ba tip ka mental jong u, tip ka soul jong u. The healing touch of God is complete. Met mynsiem bad jingmut jingpyrkhat. Balei u? Ban pyndon burom ïa U Blei da ngi. Wake up, para bangeit, kane ka por. See with a different eye ïa U Blei. Nangta u ong hangne, ngan stress, u ong wat khuslai ïa kaei kaei ruh. Wat ong tip U Blei u sngap mo. Tip ngam kumne, tip kumno ngan duwai. Nga uba duna, nga uba leh pop, ka long kaba mut phi leh pop. Dem ki khohsiew, ka la ka ïing, ka la ka kamra. Ong Trai Jisu nga hangne. Ba ma U Blei u long ba ma. Ba phi kylla ba mut, phi tip ne em ka bneng ka ïaleh kmen. Baibl ka ong ba u nongpop, uwei u nongpop u kylla ba mut, ki angel ki ïa shad kmen ha bneng. Don mano ba la pynshad kmen ïa ka bneng? Dei tang ka u ne ka ki kylla ba mut. Bad hangta kein ki kular ki sa long hooid bad amen. Phi ba la kylla ba mut, phi ba la ïaid U Trai, wat leh tlot ha ka jingduwai. Wat duwai lulu lele, kumba nga shait ong ki jingïalap jong nga. Dei ïeit shisha ïa ka khmat jong U Blei. Don ka por kyrpang ban duwai ïa U Blei. Don't be casual Christians. Be devotional Christians. Wat shu poi ïa seng heh, ïa leit, ïa wan, ïa rung, ïa mih. Kumto ka sah. No. Phin tlot ka jinglong Khristan kumto. Namar phim ïoh ïa ka bor, phim ïoh ïa ka jingbam na U Trai. Phim sngewthuh. U Blei u ong wan hajan jong nga, te ngan wan hajan jong phi. Jakob 4:7. Draw near unto me, and I'll draw near unto you. Nga la lei, nga ïalap ïa tu ka bynta hi lei, ka ong nga sngewthuh. Ym dei tang ba ngan shu wan jan ha U Blei te un wan hajan jong nga, nga mareh. Un wan hajan jong nga te un wan hajan jong phi. Kumno phi wan? Kaei ka reaction jong phi ha khmat jong U Blei? Shu lu lu le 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 tut, tut tai U Blei nangtai ruh. Act according to your level of faith and ministry. Hallelujah. Nga te nga mareh, wut wut. O, to ong leit jingïaseng nga da kmen. O, to ong ban leit duwai. Teng teng ba bun kam ïoh duwai ni, ka mynsiem kam shah. Nga da pynlait por khnang. Praise the Lord. Nga wan hangne ruh nga da duwai. Praise the Lord. Te kata da ong bad khuslai. Ngi sngewthuh pleng ngi jua U Trai ka don bad khuslai. Woi Kolosai 4 lynnong ka dkhot. Hangto hi ngam jngai. 4 lynnong ka dkhot kaba 2 u ong kumne. U ong to ïaineh skhem ha ka jingduwai. Praise the Lord. U ong ïaineh skhem ha ka jingduwai. Da kaba ap sharai ha kata da ka jingainguh. Ïaineh skhem ha ka jingduwai. Ap sharai phi. La duwai la ïit ha U Blei ap sharai. Phi sngewthuh ba U Blei un ai ka jubab. Parabangeit. The power of prayer, ka bor jong ka jingduwai ka pynkylla khongpong ïa ka pyrthei hyndai. Naduh ka por jong ka apostol. Ter ter ki briew jong U Blei ki duwai. Ki ïeit ïa ka khmat jong U Blei ba ki sngewthuh. Bad kum mynta ki sngi lei lei kum kine. Shano phi ngeit? Ym don jubab. Haduh kiba stad, haduh ki scientist, haduh kiba bieit, ïa lyngngoh tyngeh. Teng teng la batai ki stad hadien ki ong pyneh, kato kam long ka long noh kumta. Ngim kan pyrshah, ngim beiñ ïano, ki don la la ka jong ka jingsngew, ka jingbatai. Tang ma ngi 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 hangta ba ong. Ha baroh ki kular jong U Blei ki ong, hooid bad amen. Dei ka Baibl, ïa ka khmat jong U Blei. Thessaloni Paul ong, pray without ceasing. Ka don ka dkhot Thessaloni hangto ba u kren hangto ïa ka ktien kaba u ong duwai khlem da pud. Shi Paul shi Thessaloni mynnyngkong 4 lynnong, 4 lynnong ka dkhot kaba hangto ka don ka dkhot kaba ki ong ba 17. Pray without ceasing. Duwai khlem da pud. Kata ka mut ki ïalap ki dang don pud. Ïa syllok ka don pud. I leh kano kano ka dang don pud, hynrei ha ka jingduwai te don pud. Namar ka record ha bneng. Ngi sa poi ïa kata mynta. Ba phi sngewthuh pleng ka bor jong ka jingduwai, ym dei ban shim sting. Ngi dei ban ïeit shisha ïa U Blei bad ban duwai. Ka bor jong ka jingduwai, u ong duwai khlem da pud. Parabangeit, ko ki khun jong U Blei. Namar ka por ngin peit ïa kawei ka jingïathuhkhana jong ka Baibl. Kata ka dei shaphang une u syiem Hezekiah. Une u syiem u la long ka khup por jong ka jingkyrkhu ïa nga. Haba pule. Une u syiem u la long ka jingai mynsiem ïa nga haba nga kren shaphang ka bor jong ka jingduwai. Une u syiem Hezekiah. Na ka kitab Isaiah ka lynnong kaba 36 ka dkhot ba nyngkong. Ngin leit point by point, sa pule hi. Ka lynnong ka kitab Isaiah, ka lynnong ba 36 baroh kawei, ka lynnong ba 37 baroh kawei. Nga ngan ïasam tang katto katne ba phin ïoh, ba phin tip, there is power in prayer. Ym tip shuh ban leit shano namar ka problem jong phi ha ïing ha sem. Phim tip shuh ban phai shano. Im ka jingeh suda. Leit duwai. Ïathuh U Blei. Ki don ki problem phim lah ban ïathuh bad kiwei kipa. Don bad kiwei kipa phim lah ban ïathuh bad u pastor. Don ki kum kita ruh. Ngam ong ïa phi wat ïathuh tang ba ki don problem phim sngewdon jingïalam ban ïathuh. Ïathuh U Blei. Wat la ka long kaba bha ban ïathuh ïa u pastor, briew jong U Blei ban ïathuh. Nga hawei syndon ki briew ong ba phi sngewdei ban phla nga phla. Lada phi sngew ba ka long too confidential wat phla, phla ha U Blei, ka jingduwai shimet. Shong ha U Blei. Ngin ïa duwai hi mynta ba U Blei un ithuh ïa phi ïa ka jingeh jong phi. Peit une u syiem Hezekiah. Ka Baibl ka ong. Ka la jia ruh ha kaba 14 snem u syiem Hezekiah ba u Sennacherib u syiem Assyria u la wan kiew ban ïaleh ïa ki nongbah ba rakhe baroh jong ka Judaïa. Une u syiem Sennacherib ba phin sngewthuh ïa ka bor ba kynja Soitan. Symbolic ïa ka bor jinglum ïa u Soitan bad ka bor jong une u Sennacherib. U dei u nongmane blei thaw. U mane ïa ki blei thaw. Ka kyrteng jong u ruh kaba thmu shata hi, ka mut u blei bnai, moon god. Ji dak leit mo. Bible ba ka kren blei, ba ka refer ïa u blei thaw ka thoh B dak leit. Haba ka refer ïa u Blei uba im ba shisha, u Yahweh, El Shaddai, u B capital. Haleluya. Nga sngew ma nga don phi don lang bad nga te ha jingïaseng. No Blei ong phi ïaseng ar na lai ngut ngan don ryngkat. Haleluya. Te u snem Sennacherib u synshar ka Assyria ha kata ka por. Ngan ïathuh ïa phi kumno ka long ka Assyria. Ha kata ka por ka Assyria ka la synshar ïa kitu ki pyrthei jong kitu ki sngi. Kaba ha kine ki sngi mynta ka kynthup ïa ka Saudi Arabia, ka Yemen, Iraq, Iran, Turkey. Tang ka Saudi Arabia ruh ka la jan ïa ryngkat bad ka India. Ki Juda in noh ïa u. Ïa ka ri Israel baroh kawei ha ka area heh ka Meghalaya. Te ka Saudi Arabia la jan ryngkat bad ka India. Tang hangta la sngewthuh ïa Juda ïa long ïa u. Ïa long tang ïa pynïaid. Sa ka Iraq, sa ka Iran, sa ka Turkey. Ïa ba khraw. Ka bor shipai kaba ym lah shuh ban ong. U la khreh ban leh hiar thma ïa ka Juda. Ka Bible hangne ka ong da ka pule. U phah shuwa da ki ambassador jong u. U phah shuwa da ki nonglam ktien jong u. Ka Bible ka ai kyrteng ïa kine ki nonglam ktien. Uwei u dei u Rabshakeh, uwei pat u dei u Rabsaris, bad uwei u dei u Tartan. Te ka kyrteng u soma. Sa ïa pule. Ki dei ban ai ka jingmaham bad ban pyntieng ïa u paidbah. Ki leit kylleng ka shnong ki pyrta. Ki ong, phi don ka jingma ko ki paidbah Juda. Une u syiem bakhraw syiem sa wan ban jop noh ïa phi. Shu aiti noh. Pynrit noh ïa lade, wat ong ban ïaleh pyrshah, phim lah ban ïeng. Kiwei pat ki jaka ngi la jop, ngi la jop. Wa ki ai la kata ki pyrta shnong kine ki nongtam ktien jong u Sennacherib. U syiem Hezekiah ka la poi ka khubor ïa kata. Bad sngewtynnat ba ki paidbah, ka Bible ka ong ha ka dkhot kaba 21. Paidbah ba ki ïohsngew ïa kata ki ong, hynrei ki la shu sngap jar bad kim shym la phai ktien ïa u shi kyntien. Namar ka hukum u syiem ka la long kaba ong, wat phai ktien ïa u. Ka dei kawei ka secret. Ka wan ka jingkyrmen ka bor jingdum ka jingïaleh jong ka jingim. Wat phai ktien. Lada ym dei shi kiwei ruh ïa lade. Wat ong ni ngan leh kumno ni ngan shu peit ïa ka bneng peit ïa ki kynroh. Aha. There's a place. Kum kiba ngeit, kum ki khun jong U Blei, ba phin leit ban dem. Lada don ki jingleh bymhok ïa phi ba bun ki liang, go to the Lord in prayer. Ym donkam ban ïania, ym donkam ban ïaleh. Nga la don ki jingphylla ki kum kita ka por ka pyrshah. Nga leit shu try ban duwai. Hangne ki sngap ki pyrta. But the reaction ïa u syiem Hezekiah, ka Bible ka ong, u Hezekiah ka nong la ïa u la kad ïa la ki jaiñ, ba u la kup ïa lade da ki jaiñ byrni, ba u leit ruh sha ka ïing U Trai. Ym don jaka. Syiem te phi kup da ka jaiñ byrni, phi la sngewthuh ïa ka jingjynjar ka jingkhuslai. Tangba ïa u Blei u leit sha ka ïing U Trai. Haleluya. U ïakren bad U Blei. Te u don kata ka jingpynstad na U Blei. U phah ïa ki nonglam ktien jong u. Ka Bible ka ong u phah ïa u Eliakim, u phah ïa u Shebna u nongthoh, bad ïa ki basan ki lyngdoh, bad ki ruh ki kup ki jaiñ byrni. U phah shano? Sha u briew jong U Blei, sha u Isaïah u nongïathuhlypa. Phi, haba phi duwai, U Blei u ai jingstad ïa ki the right people phi approach. Ïa kane ka problem ki leit, kine ruh ki ambassador of the king. Hezekiah, kim leit da ka jaiñphong ambassador, jaiñphong don burom syiem kaba phuh kaba itynnad, ki leit ban pynpaw ïa ka jingjynjar ka mynsiem, ka jingsngewsih ba palat, ki ruh ki phong ki jaiñjot kaba nongnong. Ki leit sha u Isaïah. Briew jong U Blei kan ïathuh ba ki bor ïa ka jingshisha jong ki Juda. Ki ong, ki pynshlur, ka Baibl ka ong sa pule to. Ki ong ka long ka briew kaba la mut ban kha khun. Tang bym lah kha. Pyrkhat ïa kata, phi ki kynthei. Haba phi la sngew khun, tang bym lah kha. Phi ruh phi jynjar, ki nurse, ki doktor, ki lyngngoh ngan. Haduh kata ka don ka jingeh ïa ka ri Juda. No matter what your problem is, with man is impossible, but with God everything is possible. Haleluya. Mynta phi bakla hi te ka la ka mut kai. Pynbeit. Don bun ki briew ki shem jingeh for no fault of theirs. Kam dei jingbakla jong ki, ki wan jynjar nangne nangtai, don ba leh bakla ïa ka wan shop ïa ki. Well, khuslai. There's a place. Phin leh ïa lade. Te hangne Baibl ka ong, Isaïah u dei prophet jong U Blei, u ong ki ktien jong ka jingkyrmen. U ong wat sheptieng ïa kita ki nonglam ktien. Wat khuslai. Phi la leit. Phi don jingïalam ban leit sha ki briew jong U Blei ban ïoh jingduwai. Phi tip briew jong U Blei, haba ki duwai ki sngewthuh ban ai ka ktien jong U Trai. Wat khuslai. Te in the meantime, ha kata ka kjat ba dei ki ïaid kita ki jingïakren ki jingïaleit, une u syiem Sennacherib um pat hun ban byrngem byrsit lyngba ki briew jong u. U phah sa ka shithi. To ka dkhot 14. Ba u Hesekiah u la ïoh ïa kata ka shithi na ka kti u nonglam ktien. Ba u la pule ka, u Hesekiah u la leit kiew sha ka ïing U Trai ba u la plie ïa ka ha khmat U Trai. Praise the Lord. Phi don problem ka jingim, leit ban duwai. Da ka long ka ïing ne ban plie, leit. Ka ïing U Trai kam dei tang ki four walls of the church. Ha your room, haba phi la duwai ka dei ka ïing U Trai. Nong shong hangne. Oh, praise the Lord. Ha kali ruh phi duwai, phi la theh ka dohnud. Ka ïing U Trai hangto. Hangne. Duwai khlem da pud. Dep duwai hangta. Hesekiah u plie, duwai U Trai, kata ka shithi u plie, duwai U Trai. Ba ka jingduwai jong u ka long ba ngam katta katta. Te ha kajuh ka por, ka ktien na u Isaïah, sa pule hangto. Isaïah 37 lynnong, ka don ka dkhot hangto ba 33, U Blei u phah ka khubor jong ka jingkmen. Ngan pule hangne. Namar kumne u ong U Trai shaphang syiem Assyria, un ym wan ha kane ka nongbah, lymne un ym siat khlam hangta, lymne un ym wan ha khmat jong ka ba ka stieh, lymne un ym kynton pyrshah ïa ka. Da ka lynti ba u la wan, na kajuh ka lynti phai pat, bad un ym wan sha kane ka nongbah. Isaïah u phah the words of comforts, ki ktien jong ka jingkren, ka jingpynshlur. Namar u ong, namar ba me la duwai, phah lyngba ki nonglam ktien jong u syiem Hesekiah, u ong namar ba u la duwai U Blei, u Hesekiah U Blei u la sngewbha. Wat khuslai, un ym jia ei ei ka ri Judah. Une un ym wan hangne ban siat khlam, bad ban pynlong jingïaleh. U ong na ka lynti kaba u wan, na ka lynti ba un phai biang. Ngan demonstrate. Tip ka kamra ka ïoh ne em. U kumne, u la leit sha Sennacherib, u wan nangto. Naba U Blei u ktah, u phai biang kumto. Shadien. Ha ka jingparade jong ngi, nga trei hapoh Home Guard Civil Defence mynshuwa. Ngi ka parade kum ïa kato, ktien phareng ki ong right about turn. Ha ktien Hindi ki ong jaise the. Ba ngi don nangto, leit nangto. Okay. Kumno Hesekiah u duwai. Kane ka dei ka stress. Ïa kane phin sngewthuh. Ka wan ka jingeh, u plie ïa ka shithi ha khmat jong U Blei. U duwai. Phi ruh plie shithi. Ka lah ban long ka shithi physically, kaba phi da ïoh shithi shisha ei ei kaba phi poi ïa ka jingeh jong ka jingim. Hynrei ka lah ban long ka shithi kaba ha ka dohnud ka jingïashem. Whatever, kano kano, tang ba problems. Hangne ka por, ka Baibl ka ong u la kiew sha ïing U Trai bad u la plie ïa kata ka khmat U Trai, ki shithi byrngem na u Sennacherib. Ngan da pule ïa ka, kumno u duwai Hesekiah, phin ïoh ïa ka jingmut. Hesekiah u duwai kumne, A Trai ki paid, U Blei ki Israel uba shong hapdeng ki kherub, me long U Blei tang ma me hi u jong ka hima ka jong ka pyrthei. Baroh ba la thaw ïa ka bneng bad ka khyndew. To pyndem ïa la ka shkor, A Trai, bad to sngew, to peit ïa ki khmat, A Trai, bad to khmih, bad to sngew ïa ki ktien u Sennacherib baroh, uba la phah kren beiñ ïa U Blei barim. Da shisha Trai, ki syiem ka Assyria ki la pynjot noh ïa ki ri baroh bad ïa ka khyndew jong ki, bad ki la bret ïa ki blei jong ki ha ka ding. Namar kim shym la long ki blei, hynrei tang da jingthaw kita ki briew, u dieng bad u maw, namar kata ki la pynjot ïa ki. Te mynta, A Trai, U Blei jong ngi, to pynim ïa ngi na ka kti jong u, ba ki hima ka pyrthei baroh kin ïoh tip ba me long Trai, tang ma me hi. Haleluia. Trai Jisu, nga buh ïa ki jingeh jong nga. Maybe health problem, maybe sin problem, maybe on the misunderstanding the family, the church, anywhere. Phim lah ban shakri laitluid U Blei, khia ka mynsiem, bad ki mut jingpyrkhat. Pynbeit ïa lade U Trai, dang ban duwai. Blei un sa hikai ïa phi kaei ban leh. Tang phin ïoh beit ka jubab. Nicodemus u duwai. Hezekiah u long kum ka kyrteng. Hezekiah mut Yahweh strengthened. Yahweh, ka dei ka ktien jong ki Jiw, mut U Blei u ai bor. Phi, ka kyrteng jong ngi ki briew ka lah ban long kumno kumno ruh, hynrei khlem U Blei kam ïahap ka kyrteng bad ka jingshem jong ki. Don bun ki briew ka kyrteng John, kyrteng Matthew, kyrteng ki apostol, hynrei khlem ïoh jingpynim, khlem ïaid bad U Blei. Ki long ki briew jong ka jingjot. Don teng teng kiba shah kem ruh. Kyrteng mynta tang sngewtynnat bad kyrteng bad kyrteng ruh. Ba U Blei te ka la long kum ka kyrteng. Oh, mano mano ba kyrteng tipsngi, pyntipsngi shisha. Ha ba kyrteng phyrnai, pynphyrnai shisha U Trai. Te une u syiem Hezekiah ka mut U Blei u la ai bor. U ïaid bad U Trai. U dei u syiem. U leh katba mon u lah u syiem, tangba sheptieng ïa U Blei. Ki don ki syiem ha Baibl ki bym sheptieng ïa U Blei. Ba bun. Ba ki jot. Kim long ei. Uwei na kita kaba nga la ïalap da u syiem Jehoiakim. Une u pyrshah ïa u prophet jong U Blei, u Jeremiah, u sa patok ïa u, ïa uwei u prophet u pynïap. Ba ka Baibl ka ong U Blei u la bitar bad u. Bad u la ïap. Bad la tep ïa u, ym kum u syiem, hynrei ka Baibl ka ong la tep ïa u kum ïa u kada. Shah paton. Bad kiwei kiwei ki syiem ruh kum kita. Une u briew u shem jingeh, wat la u ïaid beit bad U Blei, u don ka jaka ban duwai, u don ka dohnud ban duwai. Ïaid ïa U Blei, phi ruh bad khuslai. Ïaid ïa U Blei, leit sha ka ïing U Blei, plie ïa ki jingeh jong ka problem jong phi. Une u la plie shisha ïa ka shithi sha byrngem. Duwai ïa U Blei. Nga la leh ïa kane. Ngan ïasam bad phi kumba ngeit. Nga la leh ïa kane. Ngan jubab nangne ba nga la shem. Don mano re mano. Ngan ym ïathuh kyrteng. Ki wan sha nga bad ka problem kaba khraw. Nga la ïarap, nga la pynthoh. Arsien, mih soh ei ei. Nga la sngewthuh ka case ka dei ba ki shah da beiñ, shah ban beiñ. Hadien nga pynthoh sa kawei pat ka kot. Letter number 3. Bad ha kata ka por nga ïoh ïa kane ka jinghikai. Nga rah ïa kata ka shithi, nga leit ha ka Jesus Calls Prayer Center. Hangtei ha Lashmer, nga plie ha khmat jong U Blei, nga duwai. Haleluia. Ka kam kaba la pending da ki bnai. Hadien ba la leit da ka shithi da ka jingduwai. Hadien shithi ïoh ka phone kata. Dei kaba ïeng. Kynthei. Ong kumba. Ki la biang ki kam na dong sha dong. Ïa kaei ba nga la duh, nga la ïoh noh mynta. Ba ka pisa ka la poi da ki lak. Haleluia. Nga ong to khot jingïaseng jingainguh. Praise the Lord. Bad khuslai. Ïa ai bok trai. Te kata ka dei ka jingduwai kaba pynmih result. Phi sngewthuh ha ngo phi ïa. Shuwa ba ngin poi sha ba kut. Ka don kaei kaei hangne kaba nga kwah ban ïa share bad phi. Haba phi ïit bad U Trai, phi la dem bad U Trai, phim shu duwai lulu lele tutu tete kaba nong noh. Ka shuwa ni. Hynrei phi ïit ïa ka khmat jong U Blei. Phi don, wei bym don problem, wei bym don jingeh. Baroh ki don la la ka jingeh, la la ka jingshem. Tangba phi ïaid bad U Trai, phin ym kulmar, phi leit ban duwai ka jingita. Phi ïit ïa ka khmat jong U Blei, shong ha ka khmat U Trai. Ïit ïa ka khmat jong U Blei. Namar balei? Phi tip ne, Soitan u tieng than ïa u nongduwai lane ïa ka nongduwai. Phi rwai kum u Trai, phi rwai choir, rwai special number, u suksi, hooid, phi rwai, phi shakri U Blei. Phi Phi leh ïa kata phi ai sha U Blei, oh, sngewsih. Tang um tieng. U tieng ïa u nongduwai, u tieng ïa ka nongduwai kaba da leit shisha ha khmat jong U Trai ban ïeit ïa ka khmat jong u, ban intercede, ban ïasaid. Nga ki don ki por ba nga duwai, nga ïeit pan khubor na U Blei, nga ong ngan nang mih Trai nangne lymda ma ai ïa nga ka message. Ho ho. Ngan nang mih Trai nangne lymda ka la sngewhun ba la sngewhun. Phi duwai 2 minit, 3 minit, 5 minit, 10 minit, sa kumno kumta. Phi dang dei shibun ka por, phi peit TV dei ki kynta. Phi shang shane, dei shatai ka por ka ïaid. Pynduna noh ïa kito. Ïa U Trai ha ka jingduwai. Namar u stranger u tieng u duwai. Mo ba duwai ka kren U Blei. Namar ka jingduwai ka dei haduh bneng. Ka jingduwai U Blei u ithuh ïa ka jingkyrpad ka jingsneng jong phi ka dei haduh bneng. Ka kitab Jingpynpaw ka kren ïa kata. Nangno kumto nga don nga ngeit ngan lap ïa kata. Ïa sha para bangeit. Oh, glory to God. Praise the Lord, praise the Lord. Yes, kynmaw para. Ngin ïa pule ïa ka. Phin ïoh ïa ka nongrim para bangeit, phin khlaiñ, phin mih ki nongduwai, peit ka lynnong ba 8, ka lynnong ba nyngkong ter ter. Bad mynba u la plie ïa ka jingpyndait kaba hynñiew, ka la long ka jingsngap jar ha bneng kumba shiteng kynta. Ba nga la ïohi ïa ki hynñiew ki angel kiba ïeng ha khmat U Blei bad ki la ai hynñiew ki turoi. Te uwei pat u angel u wan ba u la ïeng hajan ka duwan, u da don ka pliang ksiar ba thang iwbih, bad la ai ha u shibun ki jingainguh thang ba iwbih, ba un ïoh pynlang ha ïa ka, ïa ki jingduwai ki riewkhuid baroh halor kata ka duwan ksiar ba ha khmat kata ka khet. Te ka dang kita ki jingainguh thang ba iwbih lem bad kita ki jingduwai jong ki riewkhuid leit kiew ha khmat U Blei na ka kti uta u angel. Phin pynsngap jar ïa ka Blei. Ïa, sorry. Phin pynsngap jar hi ïa ka bneng bad ïa U Blei hi bad ki angel. Ka Baibl ka ong shiteng kynta jak. Namar la dei ka por ba u angel u wanrah ïa ki jingduwai ïa ka pliang. Ki ummat jingduwai, ki jingkheh jong phi ka dohnud. Ki ummat ki lah ban mih physically. Lah ban ïohi kiwei pat. Nangta ym don ïohi ruh ka dohnud hi ka jaw ummat. Nga don ba por ba nga ïasaid ki don ki ummat ki jaw shisha. Don ki ba khlem jaw, hynrei ka dohnud ki jaw. Ba kine ki jait ummat. Ngan record ha bneng, ka bneng kan sngap jak. Haleluya. Hangta kein ba sngewtieng u Soitan ïa kata ka jait rukom im jingduwai jong phi. Ïa jot. Kane ka dei ka ïa kaba U Blei un sa pynkut kloi. Ki jingjia sawdong ki la jia. Ba da e sha U Blei sa ïa jong ka jingïa sa kut. Kan wan noh ka jingïa noh. Nda ba ïa la. U Blei kane ka channel. Ka wow ba ïa thank God. Namar u Trai jong kane ka channel. Phi ïohi em to. Ngam donkam to kyrteng. La lum ïa ki briew jong U Blei kumne ngi don. Ba la ïa ka ktien jong U Blei. Briew na kyrkhu ïa phi pastor. Phi trei ruh ïa ka kam jong ka jingïarap. Phi trei ruh ïa ka kam jong U Blei da kane ka technology jong phi. Ngi donkam ban support ïa kine ki jait jingshakri. Phi kiba sngap haba phi ïoh jingkyrkhu. Sa phone ïa kito ki number ba ai to. Ka lah ban dei ïa u Pastor Balian Trai jong ka channel. Wa um em ka lah ban dei ka phone jong nga. Ai hangto khnang ba ngin ïa syllok, ngin ïa duwai. Ngin ai shuh shuh ka jingai mynsiem ïa phi bad kum ka family jong phi. Kane ka jingduwai kaba pynkylla na ka jingdum sha ka jingshai, na ka jingtlot sha ka bor, na ka jingshitom sha ka jingpynkhiah Blei. Namar ki kular jong U Blei kiba bun. Sha ka jingpynkhiah jong u Isaïah 58, don. Shithi Petros. Lynnong ba 2 dkhot 24. Ter ter. Mathaios 8 lynnong ba 9, dkhot 16, 17. Shithi Ïoannis kaba 3 dkhot 2. Ong ko ko ne ka man ban roi pynkhiah ka lan mo mynsiem ïa phi ka roi. Nga ruh nga ngeit ïa kane. Katba ngi dang roi ka jingshakri, ngi dang roi, ngi dang ïeit ïa ka Blei, ngi khia khlem beit. Ka wan beit. Namar kular. Kular jong U Blei ki nong hoi ba da beit ïa ka ban pyndon burom ïa U Blei. Namar life has problems. Ym lah lad. Ym lah lad ban pyndon U Blei. Sa peit nangto. Shithi Paul sha ki Korinth banyngkong dkhot ba 10 dkhot 13. Ngin ïa pynkut hangne para bangeit. Praise the Lord. Lada phi don Baibl nangto ïa plie na nga. Ngan plie nangne. Ka wan mynta haba nga ïeng ne. First Corinthians, lynnong ba 10, ka dkhot kaba 13. Peit, ka Baibl ka ong kumne. Yes. Ka jingtynjuh kam shym la ngat ha phi. Ki don beit ki test. Ki don jingtynjuh, ki don jingeh. Tang ka ong kumno. Hynrei tang kaba u briew u lah ban shah. U briew u lah, u lah phin lah ban shah. Don bun ki briew, ki pait lieng, kim lah shah, ki kulmar. Don ki briew bym tip ïa ka lynti, ki pynïap ïa lade. Ki commit suicide, ki dih, shi dih, dih, shi dih, haba ïap. Don ba sdien. Ngan kren ïa ka jingshisha ma ka jia. Pyrthei tam shim kabu. Baibl ka ong, ki jingtynjuh kim shym la ngat ha phi, hynrei tang kaba u briew u lah ban shah. Hynrei U Blei u long ba lah ban shah, u ban ym shah, u ban ym tynjuh ïa phi tam ïa kata kaba phi lah. Hynrei ryngkat bad kata, ki jingtynjuh un thaw ruh ba ïa ka lad ban lait, khnang ba phi lah ban shah ïa ka, shim ïa kane ka khubor. Don ka lad ban lait. Bad U Blei. Don ka lad. Namar u ong. Salm 55 dkhot 22. Shi Petros u ong kajuh. U ong, "Cast your burden upon the Lord and he will sustain." Bret ïa ka jingkit jong phi ha U Trai bad un shah. Briew kim tip ïa kane. U Soitan u pynmatlah ïa shibun. Ma u syiem jong kane ka pyrthei u pynmatlah ïa shibun, ong ka Baibl. Phi tip ne em ba u syiem ka pyrthei u Soitan? Hynrei Jisu u ong, to long shlur phi, nga la jop ïa ka pyrthei, nga la jop da ka jingïap ïa u Soitan. Tang phin ym mad ïa ka jingjop jong ka jingim, namar phi long ka jong u. Don kiba sahkut ha ka bor jong ka jingdum. Bad ha kine ki sngi lei lei, bym ïoh ïa ka jingshai ka jong U Blei, bym ïoh ïa ka bor jong U Blei, bym tip ban duwai ban rung sha ki bynta. U nang jot, u nang jot, u nang jot. Ba dih shi bitor, ba dih ar bitor. Pynsyrwa ïa ka bor ha kiba kynja doh. Baibl ka ong kiba kynja pyrthei, kaei kaba pyrthei pynlut. Hynrei don uwei uba ong, wan ha phi. Mathaios, kawei lynnong dkhot ba 8. Nga ngeit tang dei hi. U kren ïa uta u ong. Ka ktien kaba u ai ka jingkyrmen. Ka ktien jong ka jingsuk. Ka ktien kaba u ong hangne, nga da pule phi ba phin ïoh ïa ka. Nga ruh nga ïoh bor te ba pule ka ktien jong U Blei. U kren ïa kine ki ktien kaba u ong hangne. U ong, to wan ha nga, phi baroh kiba thait bad kiba khia ka jingkit, te ngan pynjem ïa phi. To shim ïa ka lyngkor jong nga, phi to hikai ruh na nga, namar nga long ba lui lui bad ba rit ka dohnud, te phin shem kaba ïathait ha ki mynsiem jong phi. Namar ka lyngkor jong nga ka long ba jem bad ka jingkit jong nga kaba sting. Shisyneit ba U Trai sting jar. Jah lut kito ki jingkhia. Phin sngewthuh ka mynsiem ba U Blei u la jubab. Physically lehse ka doh phim pat ïohi, hynrei phin sa ïohi ka doh ka jubab ka la wan ba ka jam mynsiem. Praise the Lord. Ngin ïa duwai para bangeit, phi sngap, long serious. Wan ha U Trai da ka jingngeit. Ngan ïalam ïa ka jingduwai jong ka jingwan ha U Trai, ka jingduwai jong ka jingaiti. Ba kane ka dkhot kan treikam ïa phi, phin shem ka jingjahthait. Lada pynlong jong phi phim jahthait shuh. Leit jingïaseng, wan jingïaseng, phim jahthait. Shu pisa, shu lynga, shu jynjar. Kane ka ïa. Long ki Khristan, phi kiba la ngeit, ba la mut phin nang ïit ban duwai. Phin long ki nongïasaid namar kito kiba hiar sem ki paralok phi, ki nang shah teh. Namar ka don ka jingkyrkhu ka jong U Blei ha phi kiba duwai. Phi phin kloi na ka bor sha ka bor, na ka jingaiei sha ka jingaiei, na ka jingaiei sha ka jingaiei. Bad phi nang ïohi ka burom jong U Blei, ka burom sha burom. Hangta phin ong, "The joy of the Lord is my strength," ong Nehemiah. Wan ban mad ïa kaba khlaiñ bad kaba thiang. Ba ka jingkmen U Trai ka long ka bor ïa nga. Sngap ban aiti, long serious mynta. Lada ka long ka lad ïa phi baroh, phi sngap to lai saw ngut, long serious ïa kine ki por. Phi ba la kylla ka mut phi ïaid ban phai ruh. Pray silently. But pray with me. Ong ha ka dohnud, yes, amen. Da ka long ba phin da kren da phla, ong ma nga nangne ruh. Leh, da ym long ruh, receive by faith. Hallelujah. Duwai kumne. Phi ki bym pat sngewthuh ïa kane ka jingjahthait bad ka jah mynsiem. Ïa kita shuwa. Ba ngan duwai ïa phi kiba la jahthait, kiba la kylla ka mut, phin ïoh ka bor. Phim pat long ki nongduwai kiba ka Baibl ka kwah ban ong. Phim pat duwai ba duwai Sennacherib. Phim pat duwai ba duwai ki briew jong U Blei ka leh ka pyrthei bad hangne ha ri jong ngi ruh. Ong kumne, bun dei jong nga. Buh kti ka shadem. Balei nga phah buh kti? A sign of cooperation and obedience. Ka dei ka dak jong ka jingkohnguh bad ka jingïatreilang bad U Blei. Ong kumne, A Trai Jisu, nga ainguh ïa me. Nga wan beit beit ha me da ka jingngeit. Nga la ïohsngew ïa ka khubor. Kyrkhu ïa Trai nga. Ai jingjahthait. Nga sngewthuh ngam pat kylla kaba mut. Nga kylla noh mynta. Ma ka Baibl ka ong, nga kylla kaba mut. Map ïa nga. Map ïa nga, ong biang. Map ïa nga. Yes. Blei u sngewthuh. Pan map naduh ka dohnud. Blei u long ba map. Ba U Blei u la map. Kynmaw shuh, praise the Lord. Hallelujah. Sa ka jingtip jong ngi phi ka dung ngak shi ngak. U Blei u map. Haba phi la pan map, sa shisien ong, A Blei Jisu, map ïa nga. Nga la pynsngewsih. Leh pop. Isynei ïa nga. Ai bor ïa nga. Amen. Ong amen. Thank you, Jesus. Trai, nga duwai ïa kito kiba la long ki jong me. Khristan, nga duwai. Ba la kylla mut tang ba kim pat sngewsih. Ki sngewsih jong ki jingkylla mut. Ki jingduwai kaba ym long, kaba ki sngewthuh ïa lade ba shu duwai. Ba la ba la tung tung teng teng. Trai, kane ka khubor ka long ka por ïa ki. Mynta pynïaid shuh shuh ïa u Trai, ïa ki khmat jong nga. Ïa sait na bun. Ïa lade na ka ïing, na ka balang, na ka pyrthei mo kane. Hui! Praise the Lord, Trai Jisu. Nga ngeit da ka jingngeit, Trai. Ki la pdiang ïa me. Ki la pdiang ïa kane ka khubor. Ba kin pyndep ïa kata. Ba ïa kane ka Jesus. Amen. Ïaroh ïa u Trai. Ngin sa nang ïakynduh.